Ngai ku play pi parok ki ba page ni video mentang ki parok bijinga ban ngit skem bidon pada gemet ga bakoj ga bakhya pidon ro pada ga jing trang ga jing sliang mat sngap man cha skor ya ga ni ga tin ga jong play ujis krus wong na ga gospel kat ku muyanis ka lenong ba kendai kat khot ga ba saw ujisu ong kum ni sngap ha kadai yang ban Trei ya kita ga jing Trei jong uta ubalapha yanga katba ka dangdon ka sngi kamit ka jia Onda kumta omdon ubala ban Trei. Ujis kuris suong hang ni. Don uwei ubru ubamala hang ni. Bat kini kisunan kiloong na kae gadaw ba umni ubru ubamal ulamatla kumni. Yok lesi na gadaw jong ga pop kikmi kikpa jong ulen na pop jong. Hare ujis suong omdei na ganono gadaw reba on pendon brom yo blay. Bat ujis suong ba kadai ya u ya gaban Trei. Kadai u gaban Trei kata jing Trei ki jong uta okupa jong u bapha yu skani ka perthei katba dang don kata gasngi leni kata gamit katba dang biang kata ka por namar onda lakut na ka perthei onom don shu bala ban Trei ya ka kam jong blai onom don shu ban la ban yalap ya ka gospel ka jong Jesus Christ ki kamba ro kinom jia shu onda kut ka ka perthei onda la po kita ki por gisngi kaba ke presence ke jong blai ke jindor kat jong blai kam don shu hang ni bangi ki bangai Jesus Christ la rongno yangi na kata daw ke pro bisnga kini gede kintin gi ba Jesus Christ ukren dalade yalade pat ka deiru yanga ya phi ba ka dei yanga phi ban Trei ya kata ke jing Trei ke jong taw bala pha yanga phi labu yanga phi shakan ga perthei rangkat daga jing thmu ke jong blai ki pro bisnga omba shujar rangkat ba imei ipa jonga speak ki kha yangi shikan ka perthei omba sujar khat bangidon hang ka perthei leni haganur ga yeng sam ga bangidon leni haga shnong ga thal leni haganung ga balang ka bangidon rei daga ublei haba ubu ingai pi shin ka perthei ubu rengkat ga jing thmu ga jung bat kata ga jing thmu jung kalong ye ga ban ngi ngin yalap ga gospel ga jing thmu jung kalong bangin im kat kum ga tien jung bat bangin nyai shprang ban yalap ye ga gospel ban khot ye bru shaga jing penim ban khot igibru shaga jingkala ka bumut ban khot igibru shaga deng phna Jesus Christ ban khot igibru shaga Jesus Christ shaga hima ga jong blai pat kata ga de ga kamram ga junga ber ga jungpi babaro kibru hakani ga berthei blai udon ga jingthmu ya baro kibru kibadon hakani ga berthei namta jongpi gi bapai gi video ro blai udon ga jingthmu bat pidai ban pendep kata ga jingthmu ga jong blai ngai i ba Jesus Christ upendep ya ka e ga ba ukpa ulapha ushin ga perthei usha ya phalor gedeng phna umi pat ak sing ga balai upendep ya kata ga mission ga jong bat ngilong kumni ko ngilong dei namar ba Jesus Christ upendep ya kata ga jing Trei ga ba ukpa upha yu bat ka dei yangai pi begin pendep ya kata ga jing Trei ga ba Jesus Christ ulabo ga don jonga ban jong pi ki bro bisinga ka dei yangai pi begin ya lap ya ga gospel ga jong Jesus Christ ya ga jing penim laba Jesus Christ bro bisinga kadai jangai pi bangin ya shaprang ban yalap ban tan ni gibru na ga seriu jaga jingyap shu Jesus Christ namar daitang ujisu bala ban penim ni gibru namar daitang ujisu bala ban ay ga jim bom chukut ki pula bsinga na kata kada nga khot pi baro ki papai ga ni video Trei ya ka kam ga jong blai pendep ya kata ka plan ga jong blai kat badang don ka por ki pula bsinga namar on support ki por gisni haga banginom yo alat shu ban Trei ya ka kam ga jong blai na kata kada Trei ya ka kam ga jong blai kat mi dang don ka por ka singa pedon kam ya kata ka gift ka ba ublei ula ai yanga ya phi la da kadai ngai phi bengin yalap la da kadai ngai phi bengin hikai la da kadai ngai phi bengin ai ga jing shikri pendep ya kata ka singa pendep ya kata namar habangin le ya kata ka singa ki bru ki yo jibnim bat ublei na beneng upait ngai phi ki angel gi jomblei ki ne shat kemen bat ublei un kemen namar bangin le ya ka e ka ba ulabu ka donut ka junga bat ga jong phi ya sprang wat page shidin wat page kediang skamon kendria nag basniu yalap the gospel of Jesus Christ long jigru nam ta ke met sem ge kodor plo singa pinyo i ublei un yalam pi pendap i pinum sem ko jong it ge jim of Jesus Christ shania of Jesus Christ wat singap ya ke ba ki beru gi kran ki plo singa habdeng ge jingyal ti je pi shibon ki beru kin kran ben pi shibon ki beru kin penrem kin kedau ti pi haba pi yalap ge gospel of Jesus Christ re yai be shaprang plo singa daga jing shlur namar blei lo ai yangai pi ya sim jong ka jing shlur ya sim jong ka bor
Yom mesiem jong ke jing in. Yat be sprang yalap ke gospel. Basibun ke mesiem ke bekoror kin yo jipnim. Laba ke jing lap jong abat jong pi. Ublen kerhu.